1, 2, 3, sdang. Nyngkong eh, ai khublei ïa phi baroh ki para bangeit Khristan ha kine ki sngi ki por Christmas. Bad ngi ai nguh ïa U Blei ïa ka jingïeit, ka jingisynei, ka jingïalam ka jong u. Ngi la poi bad ngi la ïoh sa uwei pat, sa kane kawei pat ka Christmas ha ka jingim ka jong ngi. Kine kiei kiei baroh ki long ki jingleh kiba phylla, kiba mayan ki jong U Blei. Namar ngi tip baroh ba ka pyrthei baroh kawei ka don hapdeng kane ka jingshem ka jingmad kaba phylla, kaba eh shibun. Bad ki million ki million ki briew ka pyrthei bad ha kane ka ri jong ngi ki la duh noh ïa la ka jingim. Hynrei U Blei u dang don ka jingthmu, ka plan ïa ngi ki riewngeit Khristan, khamtam kiba don ha kane ka ri Khasi Pnar ka jong ngi, ba ngin ïoh sa kane kawei pat ka Christmas kaba ngin rakhe, ngin kynmaw ha ka jingim ka jong ngi. Para bangeit, khnang ba kane ka Christmas 2020 kan long kaba kmen bad kaba don jingmut, kaba kit jingmut. Ki don ar tylli kiei kiei kiba ngi dei ban kynmaw. Kawei ka long kaba nyngkong, ba ha ka Christmas nyngkong eh ngi kynmaw ïa ka jingleh ka jong U Blei. Ka don ki event kaba ngi dei ban kynmaw. Ka jingleh phylla ka jong U Blei, ïa ki kular ka jong u, ki jingïathuhlypa ka jong u, U Blei u la pyndep bad u la pynurlong ha kata ka sngi, kata ka miet kaba ki angel ki wan mih paw ha ki nongap langbrot bad ki ai ïa kata ka khubor kaba bha tam, kaba ki ong ba ha kane ka miet la kha ha phi ïa u nongpynim uba u Khrist u Trai. Kane ka long ka jingjia, ka jingleh phylla ka jong U Blei. Ka dei ka miraculous birth, ha kaba U Blei u la wan ha ka theisotti ka Mari bad u la ong ha ka ba wat la phi dang shu dep ban ïateh ktien bad u Joseph, hynrei phin bun ïa u khun bad phin kha ïa u khun shynrang, ïa uba phin ai kyrteng u Jisu, kaba mut u nongpynim. Ha kine ki aïom Christmas bad khamtam ha ka sngi Christmas 25 tarik, ngi khot ïa ki riewngeit Khristan baroh ba kin kynmaw ïa kane ka jingleh ka jong U Blei kaba la jia 2000 snem mynshuwa. Kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingkha ïa u nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Ryngkat bad kane ka jingjia, ka jingleh, ka event kaba la jia ha ka pyrthei, ba ka Christmas kan long kaba kmen, kaba don jingmut shisha, ngi dei ban kynmaw ruh ïa ka jingthmu ka jong U Blei, ïa ka plan ka jong U Blei. Balei ba la kha ïa u Jisu Khrist? Ka jingthmu ka jong U Blei ka long kane. Ba U Blei u la thaw, u la pynlong ïa ngi na ka bynta ïa lade hi. U Blei un ïoh ban ïasyllok bad ngi ha man la ka por. Hynrei haba ka sin, ka pop ka la wan ruh, la pynïakhlad noh ïa ngi na U Blei. Kumta U Blei ha ka plan ka jong u, ha ka jingthmu ka jong u, ha ka jingpynïaid kaba mayan ka jong u, u la buh ba un sa wan u Messiah. Kane ka long ka jingthmu kaba kordor ka jong U Blei, ba un daw la wan u Messiah, u Jisu Khrist. Une un long u nongpynim, u ban kit, u ban bah ïa ka pop jong ka pyrthei, u ban long u nongsiewspah ïa ka pyrthei hi, hynrei kyrpang ïa kito kiba pdiang bad kiba ngeit ïa u. Kine ar tylli ngi dei ban kynmaw haba ngi poi ha ka Christmas. Ka jingkha ïa u Jisu Khrist bad ka jingthmu ka jong U Blei na ka bynta jong ka pyrthei. Halor kine ki jingkynmaw ka jong ngi, ka commemoration ka jong ngi ïa ka jingkha ka jong U Jisu Khrist bad ïa ka jingthmu ka jong U Blei, nangta ki sa wan ki celebration, ka wan ki jingleh kmen, ki jingleh sngewbha. Na kata ka daw ka aïom Christmas ka dei ka aïom jong ka jingkmen, ka jingïaleh kmen, jingïaleh sngewbha. Namar kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta jong ngi baroh kiba ngeit. Ka dei ka por jong ka jingïeit kaba ngin ïa pynpaw ïa ka jingïeit sha U Blei bad ka jingïeit iwei ïa iwei pat. Kaba por kaba ngin ïa kit, ngin ïa bah, ngin ïa rap, ngin ïa sam lem iwei sha iwei pat. Kum U Blei u la phah ïa la u Khun ba marwei jong u na ka bynta ka jong ngi. Para bangeit, kaei kaba ngi dei ban husiar ban kynmaw ka long kane, ba ha ka history jong ka Christmas, bun bun ki briew ki la kum ïaid bakla, ki la shu concentrate, ki la shu pynleit por, pynleit jingmut tang ha kiei kiei kiba shabar, kita ki celebration, ki festivities kiba shabar. Ngi i kylleng ka pyrthei ba mynta ki sngi, haba ngi peit sawdong, ngi shem ba ym tang ki Khristan kiba celebrate Christmas. Kita ki jingleh kiba shabar, baroh ki celebrate Christmas. Kiba ngeit ha U Jisu Khrist bad kiba ym ngeit ha U Jisu Khrist. Hynrei ki celebrate Christmas na ka bynta ki jingthmu, ki interest jong ki hi kiba bun kiba ki celebrate ïa ka Christmas. Kane ka pynlong ïa ngi ki khun Khristan ba ngin long kiba husiar, ba ngin long ki nuksa ïa kiwei pat. Ba ki celebration ki jong ngi, ki jingleh kmen, ki jingleh sngewbha ki jong ngi, ka jingrakhe ki jong ngi ka Christmas kan ym long tang kaba shabar. Hynrei ngin kynmaw ïa kiei kiba shapoh, ïa kita ki jingjia, ïa kita ki jingkha ïa U Jisu Khrist bad ïa ki jingthmu ki jong U Blei. Halor kita kiei kiei baroh kiba shabar kin don ka jingmut, kin don ka jingkren, ka jingktah ïa ngi bad ïa kiwei pat. Kin long ka jingsakhi ka jong ngi ïa kaei kaba U Blei u la leh. Para bangeit, wat la u slem ki don hapdeng kine ki jingtynjuh kiba bun, ki jingeh, ki jingshitom kiba ngim lah ban batai. Kum ki riewngeit Khristan, kum ki nongshong shnong ha kane ka ri, kine ki jylla ki jong ngi, ngi donkam ban bud ïa ki aiñ, ïa ki rule, ïa ki protocol, ïa ki SOP kiba ka sorkar ka la buh, ka dei ka kamram ka jong ngi. Hynrei wat la da kine ki long ka jingkhanglad ïa kiei kiei kiba shabar, to ngin kynmaw ba ka Christmas kaba shisha kam long kaba shabar. Hynrei ka Christmas kaba shisha ka long U Jisu Khrist hapoh jong ngi, U Jisu Khrist lem bad ngi. U Jisu Khrist u long U Immanuel, bad ka jingmut jong U Immanuel ka long U Blei u don lem bad ngi. Kumta ai ba ki jingleh ki jong ngi baroh, ki jingthmu, ki plan ki jong ngi baroh, ki jingïaseng ki jong ngi, ki jingmane ki jong ngi, ki jingleh kmen, ki jingleh sngewbha ki jong ngi, kin long halor kane ka jingngeit kaba ngi don. Ka Christmas ka pynskhem ïa ka jingngeit Khristan ka jong ngi. Ai ba kane ka Christmas kan long ka sakhi ïa kiwei pat, wat la hapdeng ki jingeh kiba bun, hynrei ka jingainguh ka jong ngi ïa U Blei, ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa U Blei, ka jingleh Christmas ka jong ngi ha une u snem kan ym long kaba duna, hynrei pynban kan long kaba shitrhem ha la ki mynsiem, ha la ki dohnud ki jong ngi. Ki nongap langbrot haba ki la ïoh ïa kane ka khubor kaba bha na ki angel, ki la ong, ïa ngin ïa leit mynta mynta hi sha Bethlehem ba ngin ïohi ïa uto u khun long ba u angel u ong ba kha. Mynta ka jingkhot ïa phi ïa nga ka long, ong ba ngin leit shaduh sha Bethlehem kaba jngai, kaba ngim lah hi ban leit. Hynrei mynta ngin kynmaw, ngin tip ba ka Bethlehem ka don hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ba ki dohnud ki jong ngi ka dei ka Bethlehem kaba mynta. To ngin ïit bniah ïa la ki jong ki dohnud, ngin pynkhuid ïa la ki jong ki dohnud, ngin pynlong ïa ki dohnud ki jong ngi ka jaka shong ka jong U Blei. Namar ba ha ki dohnud ki jong ngi U Jisu Khrist u ong ba kwah ban wan rung bad wan shong. Halor kane ka jingkhot ïa phi ïa nga bad ïa baroh ki riewngeit Khristan, ale ngin ïa mane ïa u, ale ngin ai sha u ïa ka jingïaroh, ïa ka jingnguh ka jong ngi. Namar u long uta u khun uba la ai ha ngi, u long u syiem jong ka jingsuk, u long u syiem jong ka jingïeit, u long u ktien uba la wan long doh. Un don lem bad un ïai shong ïai sah ryngkat bad ngi, ym tang ha kine ki sngi Christmas, hynrei ha man la ki sngi ha ki jingim ki jong ngi. Nangne shakhmat, une u Immanuel, U Blei lem bad ngi, U Jisu Khrist, un ïalam ïa ngi, un ri, un sumar ïa ngi baroh, sa tang katto katne sngi, na u snem u la kut, un ïalam ïa ngi sha u snem uba thymmai, ba la ngim tip u long uba kumno, hynrei ha u ngi ngeit bad ngi shaniah ba lada u long kumno kumno ruh, U Blei u don lem bad ngi. Ai ba kane ka jingngeit jong ngi kan skhem. Ai ba ka Christmas ka jong ngi kan long kaba kit jingmut bad kan long ka jingkyrkhu ïa ki jingim ki jong ngi bad ïa ki jingngeit ki jong ngi. U Blei un don lem bad phi bad ka jingkyrkhu ka jong U Jisu Khrist.